Dang ar taïew mynta ki la wan ban pynbieit ïa nga, ki ong, wan noh sha ïing, ko Binta. Kano me kwah? Nga ïa jingkwah ngam treh. Nga kwah ïa ka jingïeit te. Shu buh mynta phi kum ki samla. Phi lah ka spah ba shi sngi ne phi lah ka jingïeit baroh shi rta? Te ba phi lah ka jingïeit, jied i ba synshar kan, ba in synshar ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ka constituency Sohiong hi baroh kawei. Te dei namar kata ngi ong ki party kot ki la beiñ, ki la kynnoh, ki la kren ïa i Bah Bapop 30 jait, ong ngi te compare kren. Nga ïeng hangne ban pynshai lade ba nga dei u briew ba ngam don ei ei. Thong ïa nga 2 lak, ong em. Wat la nga dei uba duk ruh nga kwah ban synshar beit ïa ka party UDP ba kan jop na ka Sohiong constituency. Phi sngewthuh bakla kumba kren uto uwei na ka ri rangbah u ong, khlem ka NPP ngam lah ban im wat tang shi sngi ruh. Hato ka NPP ka long blei? Kynmaw ngi ka UDP, shuwa ba ngin leit ha kano kano ka lynti ryngkat bad U Blei Trai Kynrad un don ryngkat ïa ngi. Ngi don ïa U Blei, hynrei ka NPP kam dei ba long blei mo. Ngi ngi long ki khun ki ksiew jong U Blei. Ym ba ngi long ki khun ki ksiew jong ka party. Hynrei i ong khlem ka NPP ngam lah ban im wat tang shi sngi ruh, bad i ong hynnin ñiew ïa ka vote hadien ka 7 tarik. Hato ka dei seh? O wat lem ler. Kren ïa ka nongrim. Haba phi kren kano kano jingkren, nga la dep kylli te shisien nga. Haba phi kren kano kano jingkylli, kren da kaba beit. Wat kren ïa kaba u paidbah um lah ban shaniah. Ngi long ki khyllung khynnah, phi leit sharum shaniah ki tymmen ki kro. Dang u briew ka kot, u ong ha ka bom. Hato don seh ki khyllung kiba ong ha ka kot? Em don. Ha madan kor ngan ïathuh ïa phi. Ki la wan meeting ka kot kylleng kylleng, ki la wan shad to ha lad. Ki la rah ka lama ha ka kot, ha ka kot, ha u khyllung ïa u ong man ha ka bom maliah. Ka sur ki khyllung ki khynnah, ka sur ki tymmen ki kro, kam dei ka sur ba riew kai mo. Nga ngam jler, nga kren bad nga ïathuh jingshisha. La thong na ka pisa ïa ki khyllung khynnah 200, 100. Ong ba ha kot u ong. Ha ka bom u ong. Dei namar kata u ong lada ki khyllung khynnah ki la sngewthuh, kumno ma ngi ngim sngewthuh? Nga te nga la sngewthuh. Nga sdang nga kyntu shuwa ba ngan shong. Ko paidbah beit. Da ïa kynmaw. Kumba ka ju ong ka ktien, ka NPP go to Garo. NPP welcome to Sohiong, East Khasi Hills District. UDP kan jop beit na Sohiong ha la marjatin. Kumba ngi kyrshan naduh ka jingim, naduh ba dei mhei dang im, ngin kyrshan beit haduh kaba kut, ynda la ïoh ha ka 13 tarik. Sa shisien nga ong ïa me dang step ha ka 10 tarik. Shuwa ba ngan shong. Peit beit ïa u Budan, ïa u Budam u dodong. Ha ka symboh ïa ka bom, ñion beit peit ha ka bom.